Khamtam eh ïa i Bah Kyrmen Uriah, iba long uwei na kita ki khraw pyrkhat hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, bad i dei uwei na kita i journalist, mo, iba long ita i nongïada wat ïa kata ka riti synshar, ka constitution hangne hapoh ka ri India, namar ba ngi sngewthuh ba ka kam pathai khubor lane kita ki journalism ki dei ki radbah jong ka constitution. Te bad ki paidbah, ki ïeit, ki shaniah bad ki burom ïa i Bah Kyrmen Shylla bad khamtam eh ïa kata ka channel ka jong i, kaba ngi baroh ngi tip paidbah mynta ka dei ka Shillong Mail. Te mynta lehse ngi don ha kane ka jaka, ka pynlong ngi ban buh ka jingkylli ba balei ngi don ha kane ka jaka. Don lehse na pdeng jong ngi lehse ki bym poi ha kane ka jaka ki ban sa kylli, kin ong balei, jia aïu hangtei hapoh Nongpoh, balei ita i Kong Pinda Syiem, lehse kin sa kylli kumta. Lehse don hi ki bym pat tip ïa kaei kata ka sacrifice kaba na ka liang jong i Kong Pinda Syiem i la contribute ïa kane ka dong ka thaiñ hapoh Them Ri Bhoi. Haba nga wan ha kane ka program jong ka jingpynkup burom ïa i Kong Pinda Syiem lyngba ka MPSO, nga don ka jingsngewrem ïa lade, namar ba ka surok kaba na ka shnong ka dong ka thaiñ ka jong nga ruh ka long kumjuh bad lehse ngi lah ban ong kham palat. Tang ba ngim don kita ki mynsiem ba shynrang kumba i Kong Pinda Syiem i long. Bad sa kawei, lehse ngi tip ïa kata ki lai tylli kita ki mawbyrsiew, ngi lah ban ong hangne. Ki lai ngut kita ki radbah jong ka jaitbynriew kiba shim ïa ka sienjam ban pynurlong ïa kano kano ka jingmyntoi jong u paidbah nongshong shnong da ka lynti ban shim ïa kata ban ong ban shong shah thngan, ban pynsngew, ban pynsawa sha ka sorkar, ban pynïohi ba ki paidbah ki donkam ïa kane, bad namar ka jingkuman jong ka sorkar ngi hap ban shim ïa kane ka sienjam. Dei lai tylli kita ki mawbyrsiew kiba nga hap ban jer hangne da kaba burom. I Kong Pinda Syiem, i Bah Adelbert Nongrum, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ki dei kita kiba kum ka jaitbynriew ngi ithuh ba ki dei kita ki nongshah thngan. Te hynrei mano ban poi pyrkhat ba i Kong Pinda Syiem in leit ban shim ïa kata ka mat ka jura na bynta ka dong ka thaiñ, ka jingmyntoi jong u paidbah. Namar balei, lada ngi peit i Bah Ardent haba i shong shah thngan i dei na ka kynhun political party. Bad lehse ngi lah ban ong na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ryngkat ruh ka jingmyntoi jong ka party. Nangta i Bah Adelbert Nongrum ha ka por i shong shah thngan na bynta ka VAB, lehse na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah bad na bynta ka jingmyntoi jong ka party. Hynrei i Kong Pinda Syiem, phin poi pyrkhat shaei, i riew kynthei. I riew kynthei napoh ka shnong, i bym don ha kano kano ka political party, i bym don ha kano kano ka seng bhalang. Hynrei i la shim ïa kata ka sienjam. Bad hangne ka long ka nuksa ïa ngi ba kam shym mut tang namar ba ngi don ha kano kano ka kynhun ngin long kita ki nongkit nongbah ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka roi ka par, ïa ka jingmyntoi jong ka shnong ki thaw, ka jingmyntoi jong ka ri bad ka jait.